ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na banta ka jingkuli ka jingsio ka barit but pila ban lagu ban kuli da ka education loan, pila ruban syukola ho number, kandai nyo saw san riu pranot, lani kandai pran riu laisan, arn riu kandai pra. Ini nakaliang jongi ke no hikai kontrak ino hikai ki bala sa lebenya kani ke sarkar MDA 1 batu iwan hangni kumbangila ong menen kasngi ba ki prano hikai jongi nadu menta terken don ki bawan aim sim kumbangila penbaik iwan khnang hangni ban aim sim ban ai kublai kerpang yi ba ardan ki bala sai ya kani ka isu ka badon kam ya ka jala margi tebba kani ka isu kadai ka ba kidon ke belakran narut nakiar nadu manswa nadu kiseng balang a kabangikan mau kumba pol haka snem arjar way la ladun ke jingkran hang tu baong ba ka kani ka mang thungkam kadai benlong nrupau saupau nam takasi mat garo haka khotkubar ka blami obnai julai Kementah hadin bau layok long minister, sikenten rumpen pau syuk. Nangta, don kini ki political party seru dang armnai menswa, kidon lagi jong ki manifesto ki jong ki kamtam kum kajes PDP, kaba haka point number R, kaba R, kila thok syai hang tu ba lada kiwan hang kabor, ken pentemai ya kani ka reservation policy handrai kajingkali nakaliang jongi menta kum kino kai kontrak kalong ba hatu kani ka manifesto jong fi kade ka agenda ni kade ka propaganda kata kade ka bangi kwa ngasayam dei tang kini ki political parties baru ki regional parties kumang laong isa khamat bapo ka jala ka jongi kidon kani ka tala reservation kade ka bala sarang ka badon menta hakti jong konrat ti badan menta ikwa ban pentemai namal bala sarang handrai kini ki live huingut ki nongmi khmat kasi jongi kimtre tengah kerpat kini ki live huingut ki nongmi khmat kasi jongi namar ngatip skam ba ki khun jong kir haga pateng menwan ki donkam barkin sababe maki kumba ong ka tin ka jong blai wat kemen na ban paglasai namar ngintip ka ek banjia haga bla chisngi tengah kerpat daga babulom kumunohi kai ba sabe kam ba pinwan sa khamat ban keren ya kene ka benta ka baron kam ha bat ngai kham balada ka sarkar ka yai kuman si kuman kumne nadu skinung kong kinsa mi nagaliang jonga ngalong balakloi ban sim benta ka jing chat khan hala ka jong ka district ban penbori nong mi khamat ki jongi kum kino hikai kani ka reservation policy mantala sanfois nem kadang ne kumju kabang rit kum kino hikai ngiyo i lada day saka state government kota hakabai day ka jinglek puli doktor ngiyo i man kasnam nakaliang jing siang him kwa ban kraukti yakini ki perlok garo ki jongi hanrai hakum kan ngim la ban kiar ya kata ki garo lada kiyo 100% layo ban like puli nakaliang jongi ki kasi 40% kidang don ha waiting list ta bangi don nakaju ka jala ngire ben lada prapu we ngi haben yo prapu lang baro tekani ngio i bakala don ka jing no siliang ka ba khawadu kata tika bu jing maru ya ki pai khasi ki jongi tede naga dak dawngi ai ku buram ye i ba ardan ba ila wan sa khamat ban simeng ning benta ban penkelano te nagaliang jongi ngai ka jing kesan ka pura ye i ha ka bedai bat kani ka jing penkela ya kani ka reservation policy wat kemen naga benta kala sai namar ngintip ka ek banjia ha ka bla chisngi tengah kerpat daga babulom kumunohi kai ba sabe kam ba pinwan sa khamat ban keren ya kene ka benta ka baron kam ha bat ngai kham balada ka sarkar ka yai kuman si kuman kumne nadu skinung kong kinsa mi nagaliang jonga ngalong balakloi ban sim benta ka jing chat khan hala ka jong ka district ban penbori nong mi khamat ki jongi
bakin keren halor kani ke isu kebedan kam tena kaliang jungi kino kai kontrak kumulatif ngidon hakmat ban ai ka jingkersan mat bet sim ya ibadan bat ki nongyelam jong ka BPP ngakwa ben pensno si kontrak sangma daga tin garo ya kani kebenta sir na anthang jat mang gisak dongama ma anthang state gisak dongjama yako chanchi bosar maka ni kani bai sar konrad ibadai chief minister ubat ikat pala reservation ilios ngau dalam kajang skor bat in perkhatno kloi nama ba hagawai gasngi ngatip maka jai penreu jongi kan plu lara kaya kuman si kuman kumne daga kerpat yaki para jai penreu ibadai naka nyotrep nyoskum bamakiru baik ba ngini ai mensim namar kani kadai isu badan kambha bat lada ngimtali menta ngimdon jingkermen ya kapateng kepada jong kikun kikti jongi play sibon